Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum ki thlang ba jem shababe kal to yai kong Slang ale bakla da kan tim ba jem to pen so tu Harding yai lenti ban pa sha ka thang dai ka ba ye pi wala da ngam yo I ngala ban ro idu jong pi jing ye jong a Shakaran gabo umat na pingase nalaringan templo bati srijunam ngalara aduwa ho anasnuba habang kenmau bapiwan pa Uway Nongrwai ubalas dang pau hakidigisngi ubalatip kerteng kum Lamboklang Khongkhlad ubalai Pynursla nam kakarta ula Khlad no mentakasi ka arpusan trik ulaber arhaja apusan hakapor arbeje no phaisni hayeng sa jong u ha urkso wa pathau Pynursla East Khasi Hills District namar ka Jingpang kende shadem ne ka heart attack uba Lamboklang ude Nongrwai jangki artli ki Jingrai ka baki patba ki sngotenat bansngap ka baladap lad ha YouTube channel jong u amos shooting Kini ki artli ki Jingrai kabagi patba ki sngotenat bansngap ki long Ieid phi kabala palat ha ka arpoi tarik uno opera arhaja apusau kabala poi palat apusau lakngut ki bala depet bat kawai ka Jingrai ka ba ai kerteng thap bali bunrong kabala palat ha ka khatsan tarik unai weng arhaja apulai ki Jingrai ka ba uba Lamboklang uladap banrwai kaban sa palat patba ki don artli kaba uladap ruai ha studio Henry kini ki Jingrai baro kinsa kan mau ha ka jat benreu khamtam ya ki pat ba ki basngau tanat bansngap ya ki Jingrai khasi ban penti kana ya kan ya ki Jingja basosi unong san Hima ula yo ban ya kren bat uhummen ubala pentep baya ka met jong uba Lamboklang ki bahayang hasem kinsa pendep ya ki Jingle niam ha ka arpunyo trik menta ubenai ha ulum jintap ha ka balangka thelik ha Pynursla uba Lamboklang ula I shadien ya ki Henry ngut ki khun wala da ngam yo I ngala ban ro idu jong pi ngan I taya pi ha par thei bayan ngan kin ngan tan rong la su ne jin ja ngan duai ha u play ban yo ka jing su ya pi bad ya ngan Malaki sunti kiba bunrong pilendam lanji kan ba pimon kum ki thlang ba jem shababe kal to yai kong slang ale bakla da kan tim ba jem to pen so tu Harding yai lenti ban pa sha ka thang dai ka ba to krishan yanga da jingai msim ha jing ya le tengah kuat bantip ingau yo jingtip ong bagi ila Khlad kadisha ne kanu beji hoi gede hoi kanu beji Khlad mene kupto arbeji ma artam to ar sideng apa to ini I Lamboklang Khongkhlad ide na eknong ide na nani uksawa patau Pynursla ma pidai kumno bari Lamboklang Khongkhlad si para trai ide I para kadu jungi oh mut ngadi pesau ma ide bakadu ma ha istom kumno I iman I had takpi dari lam ikhlas kita me te mene am to si karwe beji I karwe beji karan beji itu I ong ba su kamete sa sedem hoi jadi na to ngilay
ban pak cek BPAA Hoi. dari man biang haying tanggap tan ai khat no Tlam chito mi ni skema. kalau sistem Nomor bang iha ka social media ba ila Khlad. Ti ide Nongrwai tingi kwa banyo bantok khubor mo ide Nongrwai pe ba sunat. Ti ngi kwa ban lano pin pendap la sisngi ko apa nyotri ha ka balang yu nyam yu long nyam yu. balang katulik Katolik ma. ah Ki dang samla ha idang marwai na bela dan kun alan kon kanong wat. kena parfait rimut Em ine idang samla de idang yolok na lambok malang. ila dan kun rimut Oil dan kon dengot. La kanus na menta i don lambok lang. tapi kan naman lai pon riu da E pun deu mo. ah Tamut pin pendap ha Pynursla hi. selai Tengah mutok so apa tahu wak sawa patau mo. Nadu meno ilas dang banroi ini Lamboklang Khongkhlad. ya long nadu man sai sai Thai roi mo. dan diging terus kem ruai ke Hoi. tang menta pes tang ruai mat sistem asnem da Hoi. dong ba man sai pa ju shapi ban le ruai ban yu tu Hoi hoi. di menta pat kita si asnem Hoi. asnem Hoi. Ti kulish bun pikir teng kumno ngerteng ba nesterlin ko klan Khongkhlad mai dei para mo. ai ngadi Henman. himmen jung Henman jeng i. himmen besar jung Hoi ta. Ti kulish bun. aku besi pun ni piro